Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u an ki construction ya katangim day ban pelas nga ong ya pi menin nga dak perkema por bengis dang ban perklem ya kading ya kene ka project jo ka Shillong Dau Ki Road ka bengis dang ya kene ka 4 lane hadu amte po omlo Marias dang wan ki group ki ba ong ni 8 palat ya ka environment kilek IPIL kilek chai kot te kejingut joki ke babang am ong ke bangde kejingut ke bade tam bangakwa ban pensyai takawi mut ban ong tam bade ke project sarkar ke bangin suai like lan bapin le kan bamon kidon ki kendon bomong ki kendon menta haka environmental acts kidon bon ki kendon kumno ban le nang tala pi ong ke pen klem de kidon bon ki kendon ki ba haka fresh act kala krensha pila ban perkelem uwe uding pila ban tung pada sipo ke santeli ki an borok ki donte kabangim la nga oi pi la pi ong ni ki simet ne la pi ong ki project jo ko sarkar ne la pi ong ki project jo ki company ne ngim la ban long outlaw le ne ban ong ban ya sabar jong kini ki an bat kam tam akan ni ka juk ke mamta mano bam lo concern ya environment barok ni lo concern nakadaw ng pi ngi ha bagi sinasurok kambot banong kakut tang sinasurok nrei ngi le kum no ngi penrung ki program baharut rusrok in tungde kenang babalayu ban precept la de ban pen klan shushu ya kaneka environment ban ya kaneka greenery hapok kejela jong namar ba balai ki turis ngasang yeti ba kejingwan ki turis siapok migala kebenungkong namar bagi yoi ya ki greenery saudong jong kejela jongi nang ta kejing ibang kejing itiang piong kawa kaksai kalom kadet tengingi kwa ban nang pen bha susu ban ikwa ban preserve lani ban pentikena bang himdei ban penjot pathar ya kadika spak kabau beli trai kenar ulak ko ngakawa ban persai nganga ong pi ngap condemn ya kejing sngau joki ka concern joki ngiru ni sngau deite ngaru ong pi ngade way uba support ya kata tamba suatu de ya kejing persai pediang se ya kejing persai namar belayu namar mdei ba ong ba ngi badon ka sarkar ngi kwa an penjot ya kemarin nang tala digi kwa makanaru ngi mlate namar ka an gadon ka high court kadon ka court kadon ka judiciary kadon nang ta bakalatiak ngong pi ka basuk ka PIL badon te kamde ka basuk la pi ong ka jaka jo ka sarkar ne ka jaka jo ki simet ne ngong pi kamde ka basuk bansu ong bangin ya le kat bomon kamde kumta kane de ka juk ka bak thmai bat kham tam mangi hamegala ngi kwa sisyaban preserve baka environment kanlong ka papit ka babiang hapok ka jala meglan bat kani kanlong ka jing toy ru yiki pateng yiki khon ki kseu ku jongi la sai la sri kin imsuk kin imsai ang isma kani ka government kala da ban pensai alor ka lagi issue ba ka poong ba there will be no permanent structures bantai hakatai ka lumpong den island te hadin ba pla da ban pensai kum ka MOU la sai ka da ba kam nam don tum kata ka kum ba kila pensniu gini ba yaki te ka next step lani next action of the government pinsha ba gini gi bro ba kin continue gini ka hunger strike joki and on what ground ba kin continue hadin ba la da ban pensai pi morally ngatai ki de bersutu balai mga ong pi ba ngiyai pensai lang ba ma pi ki bidia nakapor sikapor nakwa ban kentu ba ngila pensai te hnrei la de pidon ke jing thut hang ne hang tai ka ba pidang ton kam su ke jing khang jungi ka pli nakwa ban ong takata ke jing khang jungi ka pli ba phikwa su su ki jing sa ngina nga su su ki jing sa la phikwa ban ong ba ai writing ngin ai pin writing kadon kabla dong lepate nei ban pen mi isu ngasko kata ka de kabudun kame te ngasko bara ngasko ban kerpan ya kini ki konsama perkat namar ba balai ba pinchu syatkan balai ba pinchu tom kai ya kamet lajok
Namar ba ka ka ba pi ang not ngiru hang ne. Syuaban take up ya kada project ngiladon ngata ka jik tumu. Bangi kwa ban attend ya kini concerns boro. Ban attend ya kini ki issue boro. Kenang ba mdei ban ong ba ngisu mut bait blind tang bala wanra kata ka five star hotel misalia syu ya ka mau ya ka ding misalia syu ya ka misalia syu ya ka lek kipung leni kijing im haka doka la kijing im haki pung la ne haki wa kom ta te ni nga soban ong ba nga nakaliang jongai nga soban ong ba la kom nuru kidai ban perkat ya kane ke jing percaya bat kidai ban pediang lu ya kane ke jing percaya na kalian jongi ko sarkar joki ki media team ki ba kuat kane puan ka beta ka press briefing ka bang kwa ban percaya halor kane ka isu ang syam din ngala kren ten nga kwa susu ban kam percaya kena bagi ba kin ban sotu bakla hakabede bat kane ka project hang te hapo umyam lek bat katuka lumpong den bedo te gidon kitu kikun hon ki green tech ba kia syatkan hak bede bat kini isu bat kadiman nakalian jongki kalong ba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pendiang ya kate kalung pongden kaba kanlong kawe ke jaka jo kai ka bi turis ke jo tana tinga kwa ban pensai hang alor kani na thai kini ki kon samla let's say ki pek bet ya katuka ka permission ka ban nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kani kiba kasyak kuat iki permanent structure hapo lumpong den nama kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo umyang lek kabadai ya katu kabli ong ka orchid hotel ka existing one kabangin sa reconstruct sya bat kenla sa 5-star hotel bat kabaar pat ban beautify ya utu ulum tongden ba unlong ru way na kilung o ba ki Torres nakaleng saudong kerindia wat na po kejela jong iru kila ban lekai kila ban lek songkai kila ban lek pentengen yeladi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tuka jaka te ka bangakwa ban stress hangde kalong ya ka ni issue ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syakhan hadu kan ka sgi ka bangta hakabidei bat ka tu ka project jong ko lumpong den tenga kwa bat kren ne wa sai hang ne ka long ba ngin num don ka nu ka permanent structure let's say ki base pe ko mga OIP ya ka tu ka consent to establish kan mau ba kan nu ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kani kadai ka belum provisional pide ban pej ru ki kendon ki badonang tu nama don ki kendon nama haka bakhadu kebentah ka baar bar ka final kandon berdasar ka consent to operate kemenengkong consent to establish bat ka baar consent to operate te haka tu ka kendon ka ba ka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment act ha ka environment act kidon lut ki kenjenit kiba kadai ka blueprint kabang ngimla van penkeng ya kani ka environment act kaba la pas da ka parliament bat kabla pentrekan da ka sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban bot renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat pensai hakane ka por baki pat ba ki sutu bakane ka isu jong ka lupong den
kaba ki kun samla hadu menta kisahkan ngakwa banong ba ni kula ba kan numdon kanu kajing penjot yaki klaw yaki betap kajing penjot yaki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen internet susu dalor bakla internet ta kalong tik kum ka watslek ka bangatrai ka watslek la de pipai si post nem menswa bat kane ka bamenta kalaya perbak apa tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju yaki program ki activities hak bay day bat katika lumpong den bangin nang pen internet susu bat ngin nang thung susu yaki ding ngin nang pen internet susu ki ding ki badon sentiu ki basma obi ki babit ka babiang kenang ba kumong ongai pi kani kan long ka way na ka destination ka baki turis ki matu kata ka de ka benta ka benengkong ka bangapwa ban sai kedar na kaliang jong sarkar ha lengba jopi ki media ki ban ai ka de ka khubor keleng saudong jong kejela mekla jongi kebenta na kebenta bandon ka de ka 5-star hotel namat dan tek ki pesru tu baklabat tek kum snow bay ki ba ong balengi penbuon ya ka ki 5-star hotel ngan chu ai nuksa yem tangi don tang arteli ki neki hotel ki ba kampau hapo shilo ka benugong ka de ka mariat bat ka baar ka de ka bebata bat nganya thu ya pi hadin bengla dep ya kata project bat indai tang hadin bala implement la penlong bakan trekan kini ki artillery project ka benung kong ka direct benefit lane ke jingmentoi ka bengiyo kum kejala kalong ba ngila bantung kam tung jam ya ki kon samla la jok kibak kipas ya kini ki lain jok ki ba per na keleng saudong jok kejala jongi ban akwa ban tu ipi kumba nyau posan persen kiba trei menta hakini ki artillery hotel la pi kwa sno ba ban le verify kumba nyau posan persen kide ki kon samla kan thei ba chenang kiba pas ya ki lain kiba per kiba ya dei bat kakam jong ki 5-star hotel te kan ni kala along ka we ki jingku ka bangi create ya ka employment nam ta ki kon samla bat ngayu i ba man ka snem ki ba bon ki kon samla kan thei ba chinga ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ban ban puli yakini ki line ki ba per ha ki ba dei ba ko homestay ya ki ba dei ba ki hotel ki ba per ki ba ki jing puli ki joki te ka jing kwa jongi da ko sarkar ko lomba ni kwa pada ban create ya ke employment opportunity hapo ke jelala jo nakra da ngopi da ka bengi perkhat ya kini ni suthu bala dengla bat pendet ya kini ki project nyau posan persen prapo persen kan poi kapot ba 100% nila ban thung kam thung jam ya kini ki kon samla jongi ki balik puli ya kini ki lain ki ba per kelen saudo tinggal i don ke statement mu kaba keren ba lada bun than kata 5-star hotel ya kaba mayo ka kala ban ka jaka ka jela jongi kaba sngosi kaba jaburo ngakwa ban da ka pasai kedar ngi na ka sarkar nginnam ailat ike bakum kita nginnam ailat ike bakum kita kabang ngi kwa ban ngangek skem bu bagi kun samla ha bagi lek puli kila da kenjing ken ki kemi ki pa jo kiru kila de slok kila suthu jima namar la de pi ong ba pi kwa ban khang yek investment te budun mo pi ki kemi ki pa ken sung ki kon ngi lek puli ki badon haka ne ka wellness health jong kibriu bon jaj purungkom telong ngangas kong on bangim dei ban sutu bakla habingi warna yaki investment habingi warna yaki bakum kini ki project net yang nga opi kabakadu ki jimuntoy kanlong yangi ki kon samla ki bepli ki pa ki pa kerpang yaki kun joki banlek puli keleng sodong na kabenta bakin yo kam kin yo jam bat lada menta anda kilawan pai na ki jela ki ba per
kipoi sayin kasem rengkat baki yo ru ikakam bantrei hakata 5-star hotel hakata 5-star hotel kalau gijik ko ka bakraw baki kemi ki paru ngangai skem ba kata ka jigrit nsi baki kun samla joki ki kun shenrang ki kun kete ki joki kin lek sejengai nalayin lalasem nalasnong na tau le si kandon ka jing snow seir ka jing du thia du den joki tapi nak kata aku mau pibun teliki projek dibangi kwa ban nang ya sain susu nang des kaman kaban pen mentoi ya kipat ba jong ke celah ke jumi tengah i susu badon ki bateng-teng ki bakren ki ba kini ki projek i komba ka jing thu dei tang ban pen hek snir pen hek po ya ki badon hakabo lane yangi ki ba yalam ya kosaka nakwa ban kren na ka sai kata kade ka jingmut ke jing thu ka ba bakla la de pi ong ta kamut ta investment ke pengilak hanu juro Gitay mata ka sekretariat kebalayat syat hato pimot on bagin ha spa bangi nga ong ka spa kadai ka investment ke infrastructure investment ka bangingi invest ka bagi tray mata kanlong ke jimutoy ka lasay leski bat ka burong ka bakraw ya kipat ba jong ke jelabe kala jumi parokoi mendagi tray kumya kete ka stadium ka bade ka Wayne stadium ka bahe hapo kari India Tepin ong no bangi tei ka long nak benta ban yo spa lene ban mentoy manga simet na try kata ka eke ka long ka bab kelahan ka ni ka long ba nga sukwa ban pensai bangi tre ngile ya kani nda ka bta ka mentoy ki kon samla na ka bta jim mentoy jo ki pat ba ka jong ka jalan kala jogi barakoi de kani ka bang ka ban pensai hakamat jong pi ki media paro ban skau baru ban yarap le ban pensaya kani lenda ki kubor joki nakamta ka jing ya sungtu bat ke jing tip bat ke jing sai nakaliang jong ki pat ban som snong ka jala mekla jogi barokoi